Alei shi Shanghai. Khublei shibun ïa ki ba ju sngewtynnat ban peit bad ban sngap ïa ki khubor ba man ka sngi. Haduh 109 tylli ki kali khyllung ïeng shrah kum ki shipai ha Rynok Square kum ka dak ban kynmaw ïa ki khynnah ba la ïap ha kane ka thma. To ngin ïa sngap bad ïa peit katkum ki report ba la ïoh na ki tyllong khubor, la ong ba 109 tylli ki kali khyllung ki la pynïeng ha Rynok Square ban kynmaw ïa ka jingïap ki bapli ki khynnah ha kane ka thma. Russia la ïathuh ki khubor na Lviv. Kane ka dur ba i Myllung la pyllait da ka tnat ïada Ukraine ha ka Twitter ha kaba la ong ba haduh 109 ngut ki khyllung kiba la ïap ha ki kti ki shipai Russia naduh ba la sdang ha u 24 tarik u Rymphang. Ka dur ha Twitter la ong ba la ïohi bun kine ki kali ha la ki rong bapher bapher ba la pynïeng ha u lain. Kane ka thma ba i tieng kaba ktah eh shikatdei eh ïa u paidbah. Khyndiat sngi hashwa la ong ba ka hospital kha khyllung ha Mariupol ka la shah ther na suiñ ha kaba la wanrah ïa ka jingduhnoh ïa iwei i mynsiem briew ha kaba ka dei ka riew ba dang armet ka la ïap noh, la ïathuh ki khubor. La rah sha kawei ka hospital ruh, hynrei long lehnohei. Ka jingïakhun ki doktor ban pyllait im ïa kane ka briew bad i khyllung ba kan sa kha ha kaba baroh arngut ki la khlad noh. Tang kine ki khubor, khublei shibun.